Ki kato kat ni teli kiri hapo ka prathei ba ka sorkar kala ailat ba ya ki kenthei lane ki shenrang ki badan jingmut ban yashong pra shenrang lane pra kenthei kila ban yashong ka ba nangkong kadai ka Brazil ba ki don kumba khatsan persen ki brio ki balong kumta hadin nang ta bot pat sa ka Spain ba ki don kumba khatsau persen hadin nang ta pat ka Switzerland ba ki don kumba khalai persen ka Great Britain kidon kumba khadar persen ka Germany kidon kumba khadway persen ka France kidon kumba chipau persen ka United States of America ka ri ka bapaunam kidon kumba chipau persen ka Singapore kidon kumba khandai persen ka Turki kidon kumba pra persen ha Portugal kidon kumba nyo persen ha Ireland kidon kumpa 2%, ha Poland kidon kumpa 2%, bat ha Peru kidon kumpa 100%. Kanipat kadata na kabanta kibrio hapo ka United States kiba yaisha ya kibrio kiba yashong pra kenthe lane pra shenrang uni ulain uba jerngam udai ulain uba kibrio ki yaisha bat uni ulain uba sapan kadai ba kibrio kibum yaisha House nam 8,000 sau kidon kumba 100% kiba yaisha but house nam 8,000 arway kila kiupat syaka 90% kiba yaisha uni ulai uba sau pat house nam 8,000 sau kidon kumba 100% beriu kiba yaisha but house nam 8,000 arway pat kidon kumba 8% kibru kibum yaisha